Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini hilong ki khubor bamta kasni. Laingut ki briu ki la do no ila ka jong ka jing im hadin baka kali jong ki kalabut ye ka jing batha na ka Google Maps shu la ya thu ru bakilayat bakla shakawi ka fly over ka badang shna. Ka jingjia ka basngosi ha ka ilaka Bareilly ha Uttar Pradesh kala penyap ya laingut ki briu hadin baka kali jong ki ka balasya ya lambaklah ka Google Maps la ya thu ki pulit ha ka sngi ublay. Kadai ka jingjia accident kala jia ka mit sngi sat jan Shushu layo jingtip bakiti ki briu ki blaklat not latip kerteng yaki kum Vivek u Amit bat wepat u briu balai ba ompatla ban itu. Shushu layo jingtip bakiti ki laingut ki dangnet na Gurugram Shabareli banet shaka jingkhawai shongkurim. Da ka babut yaki jingbata jong ka GPS utui unongnya jong ka ka kali uklem datim ulayat shakaway ka lynti flyover ka badang shna. Bad kala kutno kensan. Barkala pelong ye ke kali ban hap san pho phut shepo kawa kabran hapo ka te ka fly over. Ki telong khubor ki thu banamar ka jingdum ka bajur kim shimla yo i ye ka jingking ka ba klempat biang. Shuru la yo jingtip ba ka te ka kali waganar ka balanget ba ka de ka taxi bala IY ya ka te ka jingja lalap da ki nong shong ha ka step jang ka sngi ublay ka kali kala sakut ha ka wa. Bar baro laingut ki basyong Haka kali lalap bakilayap bat kinong shong kila pentip syaki pulin bat kila poi syakatei kejaka ban sei tiki medyam ki balapha banne yaki X-Men.